Ka long ka waiñ jingïaseng du. Itu long puset. Hei, oh, di khabas ka seng. Ïa kane ka video la sponsor da ka KR Enterprise Shillong. Ka dukan na bynta ki sofa bad interior design kiba kyrpang kaba don ha Isherwad NEIGRIHMS Main Road Shillong. Hangne ki leh ki custom sofa, wedding sofa bad kiba ai wai ruh kumjuh bad ruh sofa repairing nalor ki interior design bad ka modern ceiling katkum ka juk mynta. Baroh kine la shna hi hangne ha jylla da ki nongshna ba la dep pyntbit bad ki professional ha kane ka kam. Ki leh free home delivery ruh kumjuh sha baroh kawei ka jylla ban pynsuk ïa phi. Ki sofa na KR Enterprise kan pynkylla dur lut ïa ka kamra jong phi ba kan iphuh iphieng. Ki ai ruh ïa ka warranty ba 1 snem haduh 5 snem na bynta ki shuki ba bun jait ba la shna kyrpang na kane ka jaka. Jied ki design na ki catalog jong ka Enterprise lane ai design la jong bad ka KR Enterprise kan sa pynwan dur katkum ka jingkwah jong phi. Ki leh ruh ïa ki interior design bad ceiling da ki designers la jong bad ki nongshna ba la pyntbit ban pyniphuh iphieng ïa ka ïing jong phi. Ladies, gentlemen, kane ka sien kaba nyngkong ngan dih ïa kane ka sha, kane dei ka sha, sha krai. Kaba pher bha ba ngam pat ju ïohi mano mano ruh. Kaba da kham pher ne kaba pher baroh khoit. Bad kane ka dei hangne hapoh Laitsohpliah, sien nyngkong nga poi hangne. Bad kane ka event kaban dang sdang mynta. Ka long kum ka sha, ka sha putharo kumno ra. Seh. Ka long da u kynja khaw, kynja une u dei u krai, tang ban dei phi dih long kynja um shit ja kumno ra. Tang ba, shing to, shing to, shing to. Ni ba. Focus ba seh, are cameraman focus karo, phi tu i. Long kumto kein paralok. Te mynta ngi don hangne, kane ka dei ka shnong hangne hapoh Laitsohpliah. Ba ngi wan ïa kane kawei ka event hangne jong ka NESFAS. Katai shatai ka dei ka 12 shnong, ka lynti ban leit shapoh 12 shnong bad kiwei kiwei. Kane dei ka riat Mawkdok. Kane ka riat Mawkdok kumto shatei shapoh i. Shatei shapoh. Ngi don hangne ha suiñ. Hangne ha jrong bad ka don ka surok hangthie. Te bad ine sha krai. So nice. Katno ngut tip phi na phi la ju ïoh kane. Kita hyntai ki dei ki dang wan, ki dei ki nongwan, ki nongrep krai na kylleng. Ni phi hangne. Ki dei ki nongtem hangtei jai jingtem jingput. So nice. Look at that. Look at that. Te kaba kham best shuh phi te jingdeng, te jingdeng, te kpieng u dei u siej phi te dei. Da u siej, da u siej te bro, da u siej phi te i. Phi te phi ki deng ki paralok jong ngi beit da u siej. Em dei da u siej da u kynja thri kumto. Nice. Nice. Ki jaka pher pher ki wan beit. Tu itu. Ngapa ji kumne. Ka jingstyle te bro, ngapa ji ym kane mano ruh. This is good. Jingbang da ka sha de. This is so nice. This is so very nice. So very nice, man. This is good. Kane ka jaka te ka bit ba. Te mynta sngi baroh sngi ngin don ha kane ka jaka. Ngin sa peit don ïa u ïa u hapoh jong kane ka jaka, ngin leh ïa u ïa u. Bad ki jingbam ki jingdih ba bun bha kiei kiei ba ngin ïoh na kane. Namar ba ka dei ban rakhe ïa kawei na ki jingïoh, jingithuh na ka pyrthei baroh kawei ïa kine ki nongrep hangne kiba la leh ïa kine ki, ïa kane ka rukom rep tynrai ne ka rep krai kum kane ka sha ba nga ïoh hangne. Ngin sa peit ki leh ïa u mo paralok. Peit ine i video haduh mynta kut. La dang pan lang te u ïa u te u jingdeng. To ym dei phi, kane ka dei tang ki nongrep. Ïa ngi kham rep te ym don jingmut ba ngin deng kita kam hap hi ruh. To peit, nice, I like that peit. Ish, kano jingphuh iphieng jingtynnat. This is so nice. Oh. Kas dei ban ïa ba ai ruh syntiew plastik la lah ruh tu. Kane dei kane te ka shakrai. Kamu phi shet kum shet um shet ja kum tu. Ya ti biang. Kumno kumno. Ba biang ba biang ba biang. Le. Ha yes ai ai. Hanu. Shi. Bilang tu dei. Ti. Ban ri ba shet ja duni ruh long na kumno na? Long. Se bang. Long ta. Ri peit solid bha ka kano ni shipila? 20 tyngka shipila. Nga bam kham dih sha em. Oh, ni te nga lah ban dih san pila ruh. Nice ni da. Best plat. Best plat. Na. Ler plat, ler plat. Phim de om di shu phi. Top. Peit se. Peit se. Ish. Ai. So ïa hap ba sa khriat kumne lei. Ïa hap ba. Phi die ïa u da? Top. Ji ma ïa u da phi bo. Pynkai, pynkai, pynkai. Pynkai ïa. Pynkai ïa u, pynkai shisha wi ke. Krai, u la tylliat te ban shet kumtai. Oh, da kumut. Une u dei u shah krot ban shet sha. Asane, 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 long, long phi shet sha dunu, duni ne, duni ne ba kumta. Duni. Te kumut. La dep tylliat. La dep tylliat kumut da kwah ban shet ïa ka, da kwah shet ja ruh u long mut duni. Ka shet ja khlung ïa u long mut trai te te. Dei. Lada ban shet sha kumtai ruh ngi pynlut ruh lam sha ka. Te ban kat haduh katto, lane kat haduh katne, ba un long sha kumne katno i jingbun jong. Ha. Hap thaw lane shi pila eh ha kane u ba la krai. Ha. Te khiew, kumut shi khiew hangtai, u shi pila. Shi pila lane shi pila shiteng. Shi pila, kumut la mih shi khiew. Ha. Te sa king. Ka kano une? Une 120 shi. 20. Nice. Ni ruh jingbam bapher, bapher tam ba nga ngam. Une de u. Mynta ruh. Une ruh u shah krot ne. Shah krot ba shet sha. Shah krot. Tu pat u ba long kumno tu ni? Shet sha. Ya shet sha. Long mu ashar de, long kadoh. Ta, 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 ta. Yang. Kenang pula besar. Pusla krai? Oh. Pusla krai kine beit. Sak nangta de shu de. Hai, hai, ngan ti pusla krai ngan map ngan iwei kano ti wei. 10 tnga iwei. Complete ngan. Pusla krai. Udi. Udi, nice. Nice. Shu da buh da tu khyndiat, shu da buh hangne. Khnang bri paralok jong ngi kumno ban bam pusla krai. Hangtei ka la sdang ka program ngi hangne dang ïa bam. Ha, kano ni wei. So. Ïa pok u long. Ïa. Pher ba. Ïa u long push up. Ïa, ïa, long push up. Hei, oh, di khabas ka sing. Kumno? Wan. Pusla krai, bad ka sha krai. Hai, hai. Ni ka da ler. Ka da ler jingkna. Okay. Hai, ka rukom long u. Hai. Te phi leh nu phi shet kumno ni pusla pat. Une pusla phi shet nu ne. Oh, shet i pa. Te mynta ngi te shu bam beit. Long dah. Oh, bit. Oh, dah ya. Too good. Ini slem tu tu bung ni. Rehab ah. Phi ïa die ruh ine, sha shnong, sha dukan sha ine. Kumta. Kumta. La die ba, ki briew ki thied ba. Ki shet kumno, ki shet kumno, kumba shet pursla kumtu, Khasi kumtu ba kein. Em ngong ïoh ba u pra, ïoh ba u ei kein uni. Saman chup. To, kaei de ba lah ban leh nukrai, ba lah ban shet nukrai. Nukrai. Ban shet. Cupcake ruh. Phi rep kumno pat u krai? Em long phi rep ha shnong ruh ne? Ym da bun shuh. Por ba rep krai mynshuwa te shi thang shi te kumto sabet, sabet. Krai. Ba kheiñ ki nongsor jong ngi ym ba bna shuh, ym ba tip shuh, krai dei ei ruh. Nongsor bieit. Ang kumta. Sero. Hap ban pyrshang, hap ban pyrshang. Phi u kyndon tu sha Sohkrot ruh. Ha, ai, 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 kata de. Mas ta sha Sohkrot. Sohkrot. Ibab nang bun pisa, pisa. Hai, ar tylli, ar tylli. Kane, ni u Sohkrot ni? Ha, Sohkrot. Asli ka ping i. Her ma bru cha sa. Hato ngan da mad shong shisien tong. Kalau. Nang ong iti we ba im je. Ama da mad kai le ni sa Sohkrot. Ka long ka wan jingseng du. Kita silent site. Ashini. Ashini. Ashini kong. Kong. Ashini kong. Ashini. Kendat, kendat. Shatei ki dang pynlong jingduwai ma. Ngi la ïarkhie. Sini na ïa bam. Ah, ada. Ïa ka long sham ka waiñ je peit. Ka long ka waiñ. Dera. Her ha bynta shasa. Ma kaba pher tam, kaba pher tam kane ka dei ba. Ym dei tang ka don ïa kaba ka bang ne ka pher, hynrei ka dei ka don ruh ïa ki micronutrients. Kiba lah ban ai ïa ki nutrients ha ka met ka phad ban pynshah pynkhlaiñ ïa ngi ki long natural ruh. Donkam add ïa ki artificial nutrients kumba long ki fortified bad ki. Kine ki dei ba kham pher kine. Kine ki jingbam ne. Ki jingbam ïa utu kong. Ki jingbam ïa kine. Ki dei ki jingbam krai suda kine bro. Oh kumta. Oh. Te ruh ban sa bam ne te ri tang ki chief guest. Oh, kumta. Oh, kren la pynwandur bha kein. Oh, okay, okay. Kum dei ba ïa shet pait bha kein. Nice, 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 nice. Sha Sohkrot. Ka tur dei ka ja krai. Ja krai kane. Oh, phandieng. Ka ja phandieng. Nice, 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 nice. Ai, lai kristom kine. Ah, ti. Tip top. Shnu to ka sang tan. Ni dei. Okay. Paralok lada phim pat ju ïoh mad kum kane. Ha? Kane sa ka shar ong tu di pynïadep pyrtan. Te lada phim pat ïoh mad kum kane phi hap ban mad wan shane ki bun ba ki shnong ni. Kane dei ki jingïalang jong kiti ki shnong ba bun ba na kylleng sawdong ki wan bad ki dei kiba rep ïa une u krai. Ba shna ki jingma bapher bapher. Ki lah ban ïoh ki parking kum kine te naei ban ïoh te ngam tip sa shu peit ne ka next video ka ban wan. Ban ïoh ban batai bha ïa phi naei phi lah ban ïoh ïa kine ki jait jingma. Bad lehse jia aiu ruh ha kane ka event mynta sngi sa batai bha kawei pat ka video. Peit next video. Share, like, subscribe. Khublei shibun.